Ïa u briew la kha mynta, lashai u ïap noh. U briew u im ha ki ïing bad ki dulan mynta, hynrei lashai u la thiah hapoh ka khyndew. U briew mynta u dang ñiah ïa la ka kali, hynrei lashai ka ambulance ka la kit ïa u. U briew mynta u dang pule poetry, hynrei lashai la shah pule ïa ka poetry jong u. U briew mynta u dang bam ki jingbam katba u mon, hynrei lashai ki khñiang ki la bam ïa u. U briew mynta u dang bam ïa ki jait soh, hynrei lashai u la kylla long ka jingbam ïa ki dieng soh. U briew mynta u dang u long uba riewspah bha, hynrei lashai um tip kaei kaban jia ïa ka spah jong u. Haba kumta, kaei ka jingim? Balei ngi im? Balei ngi ïaid sharum shaneng? Ngi kmen, ngi rkhie, ngi ïam, ngi jaw mat, ngi trei, ngi ktah, bad ngi leh ïa kiei kiei baroh. Ka jingkylli ka long, balei? Hato phi la ju kylli ïa kiba kum kine ki jingkylli? Kaei ka jingim jong nga? Pyrkhat ïa la ka jingim, namar phim lah ban tip ïa kaba lashai. Hynrei haba ka jingim jong phi ka biang ne ka dap biang, pyrkhat ïa kita kiei kiei baroh, namar phim donkam ban sheptieng ha ka jingim jong phi. Leh ïa kiei kiei kiba bha, im ka jingim kaba riewblei, long kiba isynei bad kiba ïarap ïa kiba donkam. Bad to ngin kynmaw ïa kine kiei kiei ruh. Ka jingim bymjukut ngi ïoh ei, ban rung ha ïing mane ngim donkam ban siew. Ka jingpynim U Khrist ka long kaba ei ei. Ka jingïeit jong U Blei ngi ïoh ei, ïa u kpu ka jingim ngi ïoh ei. Ngi ïoh ei ïa kine kiei kiei baroh, namar ngim donkam ban siew, hynrei tang ban pdiang. Hynrei phi peit TV, phi hap ban siew, phi peit mobile, phi peit YouTube, phi chat ïa ki paralok ha WhatsApp, Facebook, phi hap ban siew, phi dih sikret, phi hap ban siew, phi dih kiad, phi hap ban siew, phi leh style ïa lade, phi hap ban siew, phi leh ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei, phi siew da ka dor, phi siew na ka bynta kata. Hynrei kiei kiei baroh ki jong U Blei ki long kiba ïoh ei. Te balei bun na ki briew ki siew da ka dor ïa ka dujok haba ka bneng ka plie ringhang bad ym donkam ban siew? Pyrkhat arsien ïa kine kiei kiei baroh, ngeit ha U Jisu bad un ri pynim ïa phi. Ngi ju kynmaw bad pyrkhat shaphang ka sngi Valentine, ka sngi kha, ka Teachers' Day, ka Children's Day, ka Independence Day, ka Republic Day, ka sngi Christmas. Hynrei hato phi la ju pyrkhat ne em shaphang kata ka sngi bishar, ka Judgment Day, ka sngi kaba khlaw tam ha kaba phin sa long kiba jop ne rakhe ïa kata ka sngi, ne phin sa long kiba rem bad tim ha ka dujok ding? Lada phi marwei phi la sngew skhem ïa lade ha kata ka sngi, kaei pat kaban jia ïa ki paralok kiba ha ïing ha sem bad kiba ïeit kiba thoiñ jong phi? Lada phi ïeit ïa ki, ïathuh shaphang ka sngi bishar. Uta uba kyntait noh ïa nga bad u bym pdiang ïa ki ktien jong nga, u don kaba pynrem ïa u. Kata ka ktien ïa kaba nga la kren, kata keiñ kan pynrem ïa u ha ka sngi khatduh.